Ka sinengkong kasantarik tayo ka baar posau ka por light ya ka jingpule na ka Stephen kong jong Paulus bakut shau Matheus ka Lynnong ka baar ka khot iwe hadu pra ko ba ik nengkong nga kantu ban penlong ki jing kerpan ki jing duai ki jing ya sait lem bat ki jing aingu nak banta ki bri waro nak banta ki sim bat ki to ki badon ha ka bor khnang bakin dupla ban im ka jing im ka jar bat kebacai cai bariu Blei bat badan burom nadong shadong kani kalong kebabha bat kalong keba lapdiang subha hakmat Blei unong pen im jongi bakwa baki bri baro ken laj im bakin yo e kecing tip kecing shisha naba don wei Blei bat badon wei kusiang hapdeng Blei bat kibriu Ukris Jisu ubalong ubriu ubla IT yelade kum kajing siuspa nak benta baro kasaki kebala ai ha kajing yade nak benta kanel la thung yanga unong yalam bat ki apostol naya thu ya kajing shisha ngam lamler unong hikai ya ki gentil ha kajing bat kajing shisha ngadakwa bahaka man laki caka kirang ba kinduai dak barak sajrong lagi kiti ki bakhut klem kajing bitar ne kajing yania ktien jong try isengu yau Blei kesam kaba arupra kot kaba arpenyo nyeu pra du khandai ka jingpule na gospel bakhoi kit kum Lukas kalnong ka banyo khot iwe hadushpo hadin pu Jisu la pen kot ya baro ki jingkren jong u ha ka bayo sneu ba ki pajpa ula lej shaka Kapernaum deu we rang ba shispa ula don ushakri yau ba uik shibune uban pangjur bat ubala hatmer ka jingyam habawli sneu shpang Jisu ula pha shau da kirang ba ju ban karpat ya u banwan ban pen koj ya kishakri chung u te haba kila wan shau Jisu kila karpat jur ya u kiong une ubriu udawa shisha ba men ngulem ya u namar uik ya kijat kakancha chongi bat uhi ula te ka we kasin ko na ka benta chongi kumta u Jisu la litrangkat batki haba umda jingai shu na ying utau rang ba shispa ula pha shau yala ki parlok badu ong hau ko try wat da penistom yala de namar ngamlong ubabit dor pamen wan rung hapo ka ying jonga namar kata ngasngeu bangamla ngamlong ubabit dor panwan ya kandu yame Henry shuong tang daga ktin pato ai bak kan penkia yo shakri ke chonga ngabangaru ngalong ubriu bahapo kabor penyan lember ki sipai hapo chonga bat banga ong yo wei kilet bat ulalen bat yo wei pan ale berwan bat yo shakri chonga le yakane bat ule habau Jisu la yo sneu yakane ula sneu pla ya u bat aba ula pain saudong ula ong hakipaj ba kibabud ya u ngaya tu api bawat ha Israel ngampat ju syam kat kene ke chinge bat haba kitu kibala panpha yaki kilet pai shiying kila lap bau shakri ula koin the gospel jong try ka ching ro ime ko Chris